Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Te khublei shibun Bah ïa ka por ka jong phi. Te phi dei iwei iba la kham slem ha ka saiñ pyrthei. Te ngi kwah ban tip namar ba ka Meghalaya, ka jylla jong ngi, ka jylla Meghalaya kan dap 50 snem ha ka 20 tarik mynta u bnai January 2022. Te ngi kwah ban ïoh jingtip na phi khyndiat ba kumno ka jylla jong ngi ka ïoh jylla ha kato ka por ba nga don bad ka jylla Assam. Na ki khana bad ki jingthoh kiba don, nga shem ba ka don kata ka EITU, EITU, Eastern India Tribal Union. Kata ka seng, la don lang ki Khasi Jaiñtia Garo, la don lang ruh kiba na Mizoram, North Cachar Hills, kata Karbi Anglong. Te ki, ha kaba sdang nga ïohsngew ki don ki Naga ruh ha kaba sdang. Te ki withdraw noh Myanmar. Te kata ka jingseng ïa kata ka Eastern India Tribal Union ka long ban ïa im kum ki briew kiba shong hok ban im hapoh Assam, kum ki nong India. Ka mut hapoh ka ri India. Hynrei ha kata ka por ba ka Assam ka dang long kawei tylli shaduh ba kut ka Mizoram, kynthup ruh ïa ka Arunachal Pradesh kaba sdang. Te kine ki rangbah jong kata ka por ki pyrkhat ba ka jingsngewthuh jingmut lang jong ki nongïalam na ki ri lum kan kham shngaiñ, kan kham bha. Te ki seng ïa kata ka seng. Te hynrei ha u snem 1960, ki seng la pat hangne Khasi Jaiñtia Garo ïa ka APHLC. Hadien ba kitu kiwei ki jaitbynriew na kitu ki thaiñ North Cachar Hills, hadien Mizo ruh, ki leit na la ka jong. Naga la leit nyngkong eh. Te la seng ïa ka APHLC bad kane ka All Party Hill Leaders Conference, APHLC, ka la kham, ym dei tang ba bteng, ym dei tang ba ka bteng, hynrei ka pynkhlaiñ shuh shuh ïa kata ka bynta ban dawa ïa ka jylla la jong. Te bad ka jingdawa ïa ka jylla la jong ka la long kaba don jingmut. Ka don ka daw ruh. Namar ba ki nongsynshar Assam ha kato ka por ki sngew, ki rangbah ri lum ki sngew ba ki shah lehbeiñ ha ka liang ka development, kam pynroi. Shah lehbeiñ ruh kiba bun kiwei kiwei ki bynta. Kim ïoh ïa ka hok kaba ki sngew ba ki dei ban ïoh kum ka hok ka jong ki. Te na kata ka daw la seng ïa kata ka APHLC halor kita ki nongrim. Bad ryngkat ryngkat ban nang pynïaid shaphrang lane ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kata ka lynti, ïa ka jingthmu ban dawa noh ïa ka jylla la jong. Namar ki Assamese ki pyrshang ban nang tur, ban nang sngit, ban nang ïaid la ka lynti ba ka Assam ka dei ban long ka jylla kaba baroh ki briew kiba shong ha ka kin nang ban thoh, kin nang ban kren, bad ki dei ban pule ha ki skul ruh ïa ka Assamese. 1968, ka APHLC ka sdang ban nang kiew, nang kiew, nang kiew. Bad ka sorkar Assam ha katu ka por ka la nang pynjur shuh shuh ïa kata ka jingsngew jong ka ba kine ki jaka baroh kim dei ban lait noh na ka. Hynrei ki dei ban don hi hapoh ka Assam ba ïar. Hapoh ka Assam ba ïar. Greater Assam. Hynrei da la poi u pud ba ki pynrung ïa kane ka ktien Assamese bad ba ki pass hapoh Assembly. Hapoh Assembly ki pass ïa ka aiñ, ïa ka jingpynbna, ïa ka rai ba kata ka ktien Assamese ka dei ban long noh ka official language. Te ka jingdawa ban ïoh la ka jong ka jylla ka la don jingmut, ka la kham khluit. Namar ba kine ki nongïalam Assam ki la ïaid palat pud. Phi kynmaw ha phi nang don katno snem ha kato ka por ban dang ïakhih jylla? Tang khynnah. Khynnah. Te phi, ngim pat tip ïa kita kita. Te phi snem katno phi sdang ïakhun election phi? Ïa kita ki por ba nga batai ïa phi. Tang khynnah rit. Khynnah rit. Te ha ka por ba pynbna jylla ha snem 72, phi la don katno snem ha kato ka por? Phi la kynmaw? La tam 20. La tam ki 20 ki. Prime Minister Indira Gandhi ha Polo. Phi lah ban myndur ba ngi la ka jong ka kam. Khlem leit. Nga khlem don ha kata ba ïalam Polo. Hynrei ngi la long volunteer ruh. Volunteer hui hui kein. Ba tang ba ïa bun briew mih. Ka wan hangne ha Janli ka wan ha u snem 70. 2 tarik April 1970. 1970 hangne hapoh madan cricket Laban ki ong. Katu ka madan mynshuwa ka kylluid, ka lait. Ngi rung ngi mih ka dong wan. Te kita ki por shu don football ruh tu inter district shu pynlong tu. Te ka wan ka Indira Gandhi. Ha u snem 1970. Kata ruh nga khlem leit, ngam tip nga don shaei. Ha ka jinglong khynnah samla mo. Te ngam tip. Nalor kata nga shong hangne hi. Ka tyndong, ka jingsawa jong ka tyndong loudspeaker ka poi shaduh shane sha Malki, shaduh sha ïing jong ngi, ïohsngew bha. Te tip ngam tip, nga ïohsngew ne ngam ïohsngew, te ba nga tip ba khlem leit por ba ka wan ma ka 1970. Bad ba ka wan ban ai ka full state mo, ban ai ka jylla pura 21 tarik January 1920, kata ruh nga khlem leit. Te kata nangta phi lah ban sngewthuh ïa ka rta jong nga. Ka mut ngi dang long khynnah samla bha, ngi dang la miet ïa ka kam la jong. ban ïa kita ki kam. Hynrei ha ka huit wei jong ka jingleh state, shi mih. Mih shongshit kein. La shah kem ruh. Thep hapoh bus. U rah ïa ngi shatai shapoh golf link shatai. Pynshong ngi shatai hapoh bus. Naduh kumta mynstep shapoh 9:30 baje. Haduh 5 baje san tam. Pynshong wei ha bus ïa ngi shatai. Hata ka por, por phi ïakhih ne por ba wan ka Indira? Por. Em, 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 por ïakhih state. Oh, por ïakhih state. Ïa leit lang khynnah to kein. Ïa leit lang. Shongshit. Ïohi nangne da ïing mat jong ngi, ïohi tai Monkey Point ki la ïaid paidbah te. Ïa leit lang. Mih ban shongshit lang kein. Te kata ka dei ka bynta jong ka jingleh state jong ngi ta ka por. Por ïoh state ngi dang ïa khynnah kein. La jia ba ngi dang hap ha jylla Assam ha kito ki por. Hynrei phi i no, hynrei ka jylla jong ngi ka la kiew bha ne? Kaei ka jingïohi lada ngi dang hap ha jylla Assam? Ka jaitbynriew jong ngi ka dang kiew ne ka dang hiar sut? La kut kum jaitbynriew. Lada dang dei hapoh jylla Assam. Ban kong sha u pud u sam, u pud u sam, sha Assam. U pud u sam. Baroh ba ngi leh mynta, un jin da la poi shapoh Assam. Kaba ar, haba hapoh jong ki, kiba la pynbor ngi bad ban kren, ban thoh, ban kren, ban thoh, ban pule ïa ka ktien Assamese. Te pyrkhat ma phi. Ngin long kumno ka jaitbynriew? Ka jaitbynriew te ka mut ka Assamese ka long official language. Nga ruh ïa dei nga la pule hapoh skul. Kaba class 4, class 5. La pule Assamese. La pule Assamese. Ha? Ko, kho, go, gho. Ha? Ha? Kum kita ki. Manu ghana khai. U briew, um bam phlang. La pule hapoh skul. Imat class 4, 5. Ki por, 4, 5, 6, ha. Hangne ha Shillong, hangne ha Malki. Saint Anthony's, nga pule Saint Anthony's. Te, ha kata ka por kum kita ki. Te lada don hapoh Assam kata, ngi lei long mo kumba long mynta. Ngin ym long, kata te ka ba shisha. Ngin ym long, ngin jin da la ka la long mraw pynban. Hapoh kiba bun ki rukom synshar jong ka Assam, namar ka la sdang shuwa da kata te. Kren Assamese, thoh Assamese, pule Assamese. Te pyrkhat ka rukom pyrkhat jong ki ka long haduh katta. Te ha jingshisha ngi la dei ban kylla mraw. Te ka riam hato ka por ka, na kata ka ktien, ïa ka riam hato ka por ngi Khasi ngi sem jaiñ ei. Hato ka por ki dang shah em ban ki kynthei ban sem jaiñ. Lehse ha kata ka por kam pat don, lehse ki don jingmut, lehse ki mon. Te ym don. Don ïa kata ka riam. Te la phi phai shu ong ba ïa ka ktien Khasi mo, ïoh ka jah lada ngi kren ka ktien Assamese. Ngi wat la ngi la ïoh ka jylla jong ruh ki bun khamtam ne Shillong kim kren shuh ka ktien Khasi. Kaei ka jingïohi jong phi khamtam lei ne ha sor mo Shillong? Kam long kumta. Ka jingïohi jong nga kam long kumta. Ki don. Baroh ïa ka Khasi lut. Hynrei ki khynnah samla ki khamtam ba leit skul ki long, te ki ïa kren phareng ta ta. Te ka phareng pat te ki ïa kren kylleng ka pyrthei te lei dei mo tang. Dei mo soi ïa kata. Hynrei ktien la, wat la ki kren phareng katno katno ruh, ktien la jong kim kren. Nai kren ïa uwei bad ar. Uwei bad ar te nai kren. Te hynrei paidbah ba bun, 99.99. Te ki kren Khasi. Balei ba kren phareng ruh. Hynrei ïa Khasi te kim. Ïa ktien la jong kim. Kim don bad, ym ong ba kim nang, ki nang. Te lada jia ba hato ka por ngi dang hap ha jylla Assam tharai ngin ïoh tharai ki nongïalam kiba biang tharai, ngi dang ïoh tharai ki nongïalam kiba ïoh mynta haba ngi synshar hi. Ngi synshar hi ngi long MLA hi. Kan kham eh. Kan kham eh. Lada jia ba state kam shym wan, ha wat 972. Shu ngi dang don ha Assam. Ter, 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 72, ter, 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 haduh. Tharai, shim lo. Haduh mynta. 15, 20, 30 snem. Ngin kan jynjar. Kan jynjar shibun. Don bok ba ngi la ïoh ïa ka jylla la jong. Te ki ong ba ngi dang hap ha jylla la jong ngi sahdien. Te tharai kam bha re to por ba ngi dang hap ha jylla Assam ïoh lehse ki bun ki pynroi. Mar haduh mynta bun ki shnong ki pat poi surok ruh, don ki shnong kiba dang don surok tang ba ki pat ïoh rong. Ban da dei Assam te ym ïoh ïa te. Namar nga ïathuh ïa phi ki don ki nongsynshar Assam, ki don ki nongmihkhmat Assam, kiba wad ïa District Council ruh ki la khang te ki ong ba wat nym ai District Council ïa kite. Te pyrkhat phi. Lada ka rukom pyrkhat jong kum kita ki nongïalam ka long kumta, te phi khmih lynti. Bad kata te ym dei shuh kaba ong phi mynta. Dei lada ngim ïoh jylla, shim beit ba ngi la kylla mraw. Kylla mraw. To. Ha ka jingshah leh shiliang khmat, shah leh beiñ. Te mynta ngin phai noh ha ka, mar tang katto katne sngi ngin ïoh ban rakhe ïa ka jingda 50 snem. Te kaei ka jingïohi jong phi, la phi, kaei ka jingïohi jong phi namar ba ki don kine ki nongïakhih state ki ong ba ka sorkar kam ithuh. Te ki ong ba kam kynmaw ruh ïa kine ki nongïakhih state, kaei ka jingïohi jong phi? Balei ka sorkar kam kynmaw, phi don lang ha sorkar. Ma ka UDP ka don lang ha sorkar. Kam dei kumta. Kam dei kumta, kam ithuh balei. Sorkar ka ithuh. Bun ruh ki la ïoh ïa ki jingïarap. Bun ruh ki la ïoh ïa ki hok. To, ka pynnyngkong shuwa ka jingithuh, recognition. Te dei ki don pat ki shibun jingmyntoi ngi la ïoh. Shibun jingmyntoi la ïoh kata te. Te hynrei ka mut kein ban ong ba la leh beiñ ïa ki nongïaleh. Te kum ïa kata te nga ngam tip, namar nga ong ïa phi nga khlem ïaleh te nga te. Ïa tu hok ngan shim lei, ngan shim lei ïa ka burom haba nga khlem don mynta. Shu leh shongshit kumto. Te ngam tip kiei kita. Te ha shnong wei katto katne nga te kynmaw. Ha shnong kynmaw kiei ki nongïaleh. Ngi ïaid volunteer kum kata kaba ong ïa phi, shu ïaid shongshit, shah kem, set briew. Mynstep palat ïoh mynsngi la janmiet, batai rukom ita, kam shongshit suda. To, te hynrei kam long ka jingshisha ba la leh beiñ. Kiba ong kumta dei ba khlem ïaleh state. Kiba ong kumta kein, ki dei kiba khlem ïaleh state. Ki dei kiba la ai la ka jong ka bor, ka syep, ka por. Ha jingshisha, haba la ïoh ïa ka state, ki dei ban kong kiba don kmen eh ma ki ba dei ka jingleh jong ngi la ïoh ïa ka state. Kata ruh ka la pynhun ïa ki, kata ka la dei pynhun ïa ki. Hynrei ym ong pat ba ki la shah leh beiñ. Ngam tip mano kita te ngam. Hadien 50 snem ngin ïoh ïa ka election. Arjot Pulai. Te kaei ka jingïohi jong phi, donkam em ki nongkhmat kiba lah ban trei na bynta ka jylla? Wah. Phi kylli kum ïa kata na nga te. Nga mut ban kylli ïa phi. Phi kylli ïa nga te. Donkam ne em ki nongkhmat. Ngan ïathuh nga biang ïa phi. Lada kim wan ki riew shemphang, kiba shemphang, ki bym don pisa. Tang ba jabieng te balei. Bahuh jabieng. Bad ka mon, bad ka jingdon kata ka mynsiem ban wanrah ïa ka jingkylla. Lada kim wan kum kita ki briew. Ale. Ha kine ki nong ai pisa, ki nong sam pisa mynta. Kine te, kiba bun hi ne, kum na kine ki briew ba sami kine ki nongkhaïi kiba wan na shabar na kylleng kylleng ban leit ban seng ïa kite ki, ha? Ban thang ïa kitu ki rnga coke factory Jaintia. Nga dang long ma nga minister 2009 haduh ba kut. Haduh ba kut jong 12 sdang 13. Bun ki kaia ki la wan sha nga, ki company ki la wan sha nga na kylleng. Ki pan kitu ki ban thang rnga coke factory. Ngan ïathuh ïa phi, por jong nga kawei ruh ym don, nga khlem ai ïano ïano. Katno ki tyrwa pisa ïa phi to por? Oh, ki da ong phi heh phi kane, 1 lak, 2 lak, heh ong phi kane 1 kilo. Ki la ong phi kumta. Ka shong, haba phi ai katto, to ai katto. Phi nang ai bun, to u ruh ai bun ngi. Phi kylli nga katno, lei ong phi, heh phi kane, nga lei tip shano kata. Hynrei, nga shu ïathuh ïa phi. Naei ki wan kine. Ba kam dei ka por jong nga. Namar ki la wan ha ka por jong nga. Kim ïoh. Not a single. Kawei ngam shym ai. Na kata daw, lada ka wan ka sorkar jong ngi. Phi ka Jaintia Hills, lei khleh lang te. Paidbah lei khleh lang. Ha, utu u ban seng ruh don lang, uba khlem seng ruh don lang. Lei don lang bynta lang hi baroh baroh, lei kwah jingmyntoi lut. Hynrei ki don ki rukom. Ki don ki rukom. Hooid, nga ngam mut ban ong ba ym shah ban tih dewïong. Tih da ka lynti. Na kata daw, ha ka por jong nga, ka la mih ka mining policy. Phi tip ïa kata. Ha ka por jong nga ka la mih ka mining policy. Te ngan ïathuh ïa phi, da ka lynti. Tih kumba tih ki nongsohra. Ki ong la lut shi la lut, la lut shi la lut, ym lut shuh. Ki don ka jingnang jong ki. Wat la da ka aiñ kam don. Ka aiñ kam don. Hynrei ki briew ki shemphang kumno ban tih. Hynrei thaiñ Jaintia bad shatai, ha, sha Ri Lyngngam, shatai sha West. Aw, ka ri kumti te imat. Kin hap ïa pyrkhat bha. Tangba da wan ka UDP pat kam ju neh ka sorkar namar ki ïa knieh chim star. Kata ka kim ïa knieh. Ym don ïa knieh kata, ym dei, ym dei kata. Da wan ka UDP ïa knieh, mano ïa knieh? Leh ïa knieh leh. Mynta ruh ïa knieh te. Wan seng Ri-lum ngi sa ïa knieh. Mynta ruh ïa knieh te. Kiwei ki seng ruh ïa knieh, balei kim ïa knieh? Kine leh ki ïa knieh bha. Phin kynmaw ba la pang bapli u long tang shi snem ruh ym don, la shah weng noh ba wan Mukul. Ha ki ruh ka don hi. Balei kam don? Mynta ruh kajuh, balei ka paid Congress? Ha, te kita ki long ki ïa, phim lah ban kdew kti tang seng Ri-lum. Te ka seng por seng Ri-lum ka shong kumta. Mano ba ju knieh? Na utu u nongïalam ba la shemphang, uba la rim, uba stad, uba tip, uba aiti lade. Ha? Ym don ba ïa knieh. Ym don ba ïa knieh. Hooid, kata ka u nongkwah te sha i don hi kumto, arung lang. Ym lah ban ong tang ha UDP. Ha kiwei ki seng ruh ki don hi. Ha kiwei lei te ka jingdon ka jur bha ka. Ngi ha NPP. Ba sa pat kane Congress, dei na kata ka jingïaknieh. Kane ka NPP mynta ka la synshar 3 snem tam, 4 snem. Kam don ka jingïaknieh. Indian National Party phi. Te la ïoh wan ki seng Ri-lum pat tang 1 snem 2 snem ruh kim ïa, ki ngi ïaknieh beit na. Seng Ri-lum ka shu long kumta ba ki wan ar kynhun, lai kynhun, ar ngut lai ngut nangto, wei ar nangto, wei ka mih ka hangta. Te ïa ki mih noh ki leit kyrshan noh shawei. Kulon. Ba kumta te. Kita ki jia. Te hynrei ngam ngeit, ngam ngeit ba kata ka jia, phi ha ngi ka long de, balei phi ong wan seng Ri-lum. Ngim ju don majority te. Mynno ngi ju don majority ma ki. Phi, kine ki don ki poi 20. Ki poi 20 tam. Ki poi 18, ki poi 19. Ngi khyndai ngut, hynñiew ngut, phra ngut, mynta hynriew, hynñiew. Ngi don phra mynta. Te haba ngi don tang khyndiat te, ym dei leit neh shuh. Un da phet tang kalon kein. Ai sa ngi 20, 25. Kan ym khih, kan ym jia kumta. Dap 50 snem ka jylla ïa ki paidbah. Ka khubor kaba don ha nga ka long kumne. Lada ki paidbah kim sngewthuh, mano ha kine? Mano ba jied ïa uba stad, mano ba jied ïa uba bieit? Mano ba jied ïa uba hok, bad mano ba jied ïa u bym don pisa, bad mano ba jied bad ïa u bym lah kam, tang ba ka pisa te ba lai. Mano ba jied? Mano ba wanrah ïa kine, ïa beiñ ïa kine ki MLA? Oh, ta, ta, ta. Wanrah mano? U lah wan ïa hi, u briew ba long MLA sha assembly. Jied ki paidbah. Nga ong biang. Ki paidbah ki dei ban shim nuksa ruh na ki nongumroi kiba khlem bieit pisa. Ki paidbah ki dei ban shim nuksa na ki nongsohïong kiba khlem bieit pisa. Bad ki paidbah ki dei ban shemphang ban wanrah ïa ki riej, ïa ki nyngkong, ïa ki briew kiba la kham ih, kiba la kham ih ïa ka rta, kiba la kham tip, kiba la kham don ka experience. Bad ha kajuh ka por da peit ruh ïa ka jingkhuid jong ki briew. Te na kata ka daw, kata kaba nyngkong. Kaba ar, ngam ong wat shim pisa. Ngam ong wat shim pisa. Haba ai te, nga shu ong ki briew jong nga ong shim. Don lei nga pynshoi ruh ong phim sngewdap pan shuh. Nga ong pan shuh. Hynrei ha ka por ba phi jied, jied ïa lade. Nga ong kumta. Jied ïa lade ka mut, peit kaei kaban jia. Pynleit jingmut, kheiñ, diah. Phi la ïoh ka pisa nangto, phin ïoh kham bun ka jingmyntoi na ki briew kiba lah ban wanrah ïa kata.